Kaji lang bekerja jangka komsu kabupaten Pau jisusi bak sarkar pedeng kalabu teng biang ban ai KLP ya kajelah kaji kedua pedeng sarkar Meghalaya ban sarkar pedeng ha kamisi pilihan nong ba Delhi. Habakran bagilar ptai kubor chairman ke komsu ba Robert Jun Kharjaren uloong balarai ban penjuri kecing dawa LP dakalenti ke bakam tenge ke komsu kalarai ru ban tho dak siti saboro kirurang ba nang ta kikli nong sensar senong banyo ya kabor ke ban la sendan ban penkongu ya ke sarkar India ban ai ke ILP. Dap dah kejing susi but kalau ke ba pendu mensim haduk kata-kata namar ba kajing lang ka ba menin kam syamdon kanu ka kubor ka ba pen kemen la ne ka ba pen phu samarki ya ka jalahi brokoi ni lakmi lenti ba u home minister menin un aino ya ka rai la ni le si ya ka jing pentip ba ya ka jing thrang jongki pajba jalaban yo no ya ka LP la pediang rai kamsyam la jia long kumtah rai kapoi penban sa kaboong ba ngidang puli benia ya ka ngidang pej benia ya ka ke ke ba la ben long ti ngi kajing kwa ka jongi ka long ba ban donno ya la ka jong ka an ban ye da na ka jing rung ka thlep jong ke mendari rai kamsyam la poi chata ti ga ni ka jing thrang jong ka jelah nadu snep kat kedai spa nyo pulai ban yo ya ka LP hadu menta kamsyam la poi sei ti ngai mat ba ka dali kadang hadu menta kadang jengai sa na ka jela ka jongi ka dali hadu menta kampat semla pediang ya ta ka jing thrang ka jongi ti kelong ke bangi dap ta susi but ka ba pen longo yang i kelong bang yo i ba kala don sa ka jing keren na kaliang jong u CM ba kikemen ni kata ka jing bompat yo ya ka LP hajing sha ni hajing suthu jongi kilek ya ka ban pan ya ka LP henry kim sham pat yo ya ka LP ti ngim suthu akan dur ki kemen hajing sha ka jing study ya ka LP ka diki ke bala le lupa las lembak shua pareng ru ka LP kaladan dalayo ka ri India ru ka LP kaladan mentah sautli state ka LP ru kaladan sei ke ipat nang thokit benia ka house officially unanimously kala pas ya ka resolution ngim yo issue bakan don kanu ka jing puli ka jing don kam banang puli benia ri ngi kwa no ban yo ngau jing syaba ka home ministry bat ka sarkar India kala pediang ya ka jing thrang jong ka jalahi borok koi ban yo ya ka ILP don ki bobun ki no ngalam ki ajumut bang ngihap anwan ra ya ka jing ki ka ba he kanom di si ki jing ki ba belum malah ti henry ban mudur ban plan kat ya kata kam di ka besuk tinggi rai ba nak liang jongi ka komso ngin pan jumut na barok ki rong ba ki badon ha ka jalah jongi bakin ai jumut yang i kumnu ngile ban wan ra ya ta ka jing ki kabala ban pen ko ngu sendon ya sarkar India ban ayangi ka LP ti hakini kisingi ngin sa tho da kisithi syabaro kiri rong ba kat ki bangi tip ngin panjing mut naki kumdung ngin wan ra ya ta ka movement ka bahe kabala ban pen ko ngu ya ka sarkar India ka baar yila ya rai ru ban ngin don ke jingi kendu ya ki kli no sensar trairi ki sim ki doloi ki rangba jong ki raj bat ki rangba snong bangin panru naki ya ki jengmut bakin ai jengmut lemengi bakin netri lang bat ngi ban penurlong ya kan jing thrang jong jam riu ngin kendu ru ya ki seng samlang ki seng kami hakini ki sengi kam kinom dei gini ki public meeting hari ki ki consultation meeting ke bangi hab ana konsol ngin pan jengmut na baro kanang ba andang yela yo ekini ki jengmut na baro ngin sa declare ya ta ka movement ke ba khamhe ban ni kini ki jinga ki ke bala don baro kata ti ngilabu por kumno ba ngin ya lej ha kiseng ban ya flu jumut bat ha katayo ke ban wan ngin khot biang ya ka meeting ban penwandur ya kata ban plan ya kata ban penjana ya kata kanang ba ngisala ban batai sepi bat sing pejba kai kata ka jumut ngilapan kre ya ki surprise hacking ki jongi mangin tip ngin pej ya directorate infiltration ka trekam kumno bat lada kidang peteng kumbolong meno ngimban sing haban le biang sa sin ka tu ka jing talasi herangkat bat ki haman ki
cegit ki jongki tinggi le rai ru bangin yet no chakmat saya ka phase 2 jong ka direct action bat kata kalong ba ini trilang bat ki district task force bat ka discouncil bat ki labor department ban check ban khanra ye kini ki poiwer ki bala rung hai ki jala ki jongi klem kot klem sala klem ki labor license klem ki work permit ban wan balah kan ka jala ka jongi